Kajindu nong ka bakrau mentala arsnem yaki nong rep kador kadontang laipau lane hadu sanpau shkeji lada yanujor ha usnem balalej arjar arpuwei bal arhajar arpuar kador ka he baha ka kiu hadu chispa santangkala ne chispa shpau shkeji menta usnem nga isen palat yaki nong rep kat no ka jing sangsot ka jing tresh tom jongki ka du nong nga kerpat ya ka sorkal lane ya ka district council bakin pej lem lane kmi ya ka benta halor kine ki marep ai bakan ni ka misi ke jonga kan yo snyo ha ki tendong skor jong ki to ki bakham halor badai kmi ya ki marep hapo ka jala meglia ko bless you.